Ngin shim nombar 52. Nombar 52. Ha kane ka sngi Thohdieng Bakhuid ngi puson ïa ka jingshah shitom jong U Jisu ha ka rukom kaba kyrpang. Hadien ba u na pdeng jong ngi, ngi la sngewsih ïa la ki jong ki pop. Bad to ngin aiti pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi baroh lyngba jong kane ka jingduwai kaba ngi pynsngew ha lade da kaba ngi puson katno U Jisu u shah shitom. Ïa kata ka jingshah shitom kaba ma ngi ngi la dei ban shah na ka bynta la ki jong ki pop. U Jisu u la shim da la ka jong ka mon ba un ïaid ïa kane ka lynti jong ka jingshitom bad ka jingjynjar sat. Bad to ngi ruh kiba shim bynta ha kane ka online lynti diengphna, ki bym lah ban leit sha ki jaka ba la pynlong kum ka balang ha ki jaka bapher bapher, lehse phi don ha jingthiah, phi don ha hospital, namar ba phi shitom, bad phim lah ban poi sha ïing mane. Ngin ïa duwai Ta ka jingsngewnguh ïa u Jisu ba u la shah ka jingshitom kaba khraw na ka bynta ka jong ngi. Te mynta ngin sdang ïa kane ka lynti ka diengphna. Kumba ki para bangeit jong ngi ki shim bynta shabar, bunsien ngi ïa long shabar, don kiba long poh ïing mane ruh. Hynrei ma ngi ngi shim bynta lang ha kane ka por. Ngi shim na ka lynti bneng na sla 65. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Jisu ba ïeit eh, da kaba sngewrit nga dem ruh ha ki kjat ba don burom jong me, na ka bynta jong ïa me, men map ïa ki pop jong nga baroh. Nga khuslai keiñ na ka bynta kita ki pop, khamtam namar ba nga pynsngewsih ïa me. Ko Kpa bad uba ïeit eh, naduh mynta wat lada nga dei ban ïap ruh, ngan ym pynsngewsih shuh ïa me. Ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Nga tyrwa ha me kane ka jingduwai pynbiang na ka bynta ki pop babun jong nga. Ngan bud ruh ïa me ha la ka mynsiem ha kata ka jingïaid ba shitom tam kaba me la ïaid haduh Kalbari na ka bynta jong nga u nongpop. Ko Kynrad, to pdiang sngewbha ïa kane ka jingtyrwa jong nga. Ka jaka kaba nyngkong la pynrem ïa u Jisu ban ïap. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me, namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda ki la lah sympat ïa u Jisu bad la pynphong ïa u da ka pansngiat shah, u Pilatus u pynrem bymhok ïa u ban ïap halor ka diengphna. Ko Jisu bahok tam, ym shym dei u Pilatus uba la pynrem ïa me ban ïap, hynrei dei ki pop jong nga keiñ. Na ka jingdawa jong kata ka jingïaid ba shitom, nga kyrpad ïa me ba men isynei ïa ka mynsiem jong nga haba kan sa leit sha bymjukut. Nga ïeit ïa me ko Jisu ba ïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Nga khuslai naduh ka mynsiem ba nga la pynsngewsih ïa me. Wat shah shuh ba ngan khlad na me. To ai ba ngan ïeit ïa me barabor. Ynda kumta to leh ïa nga katba me mon. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, me la kyrkhu bha na pdeng ki kynthei, bad me la kyrkhu satia ka koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba ar, la pynbah ha u Jisu ïa ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haduh katne u Jisu u kynmaw ïa ngi, katba u ïaid ha kata ka lynti bajynjar bad ka diengphna halor tyrpeng, bad u tyrwa ha la U Kpa ïa kata ka jingïap kaba un shah. Ko Jisu ba ïeit, nga pdiang bun ïa kita ki jingshitom baroh ïa kiba me ibit ba ngan shah haduh ka jingïap. Na ka jingdawa jong kata ka jingshah shitom ba me shah ba bah ïa ka diengphna, nga kyrpad ïa me ba men ïarap ba ngan bah ïa la ka diengphna da kaba shah jemnud bad da kaba kohnguh. Nga ïeit ïa me ko Jisu, ko jingïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, ngi ha kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrpyiaid pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrpyiaid sa ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ba nyngkong, kumjuh mynta bad ha por junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba lai, U Jisu u kyllon ha kaba shisien. Ngi ïamane me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. U Jisu u kyllon ba ban ka diengphna, ka met jong u ka jingim baroh shi rynïeng na kaba shah shoh. Ïa ka khlieh ruh la pynphong da ka pansngiat shah, kumta u la mih snam shibun, u la tlot haduh bym lah jam shuh. Pynban u la dei ban pah ïa kata ka jingbah bakhia, ki shipai ruh ki la ïai sympat khlem isynei, kumta u la kyllon hateng hateng. Ko Jisu jong nga, ym dei ka jingkhia jong kata ka diengphna, hynrei ka jingkhia jong ki pop jong nga keiñ, kiba la pynshitom sat ïa me haduh katta. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon kaba shisien, to isynei ïa nga haba ngan ym hap ha ka pop bakhraw. Ko Jisu jong nga, nga ïeit ïa me naduh ka kyrdan jong nga baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba saw. U Jisu u ïashem bad la ka kmie ba sngewsih. Ngi ïamane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khlieh, u khun bad la ka kmie ki ïakynduh ka jingïapeit ba sha mynsiem bad ba sngewsih jong ki, ka la long kum u khnam uba dung ïa ki dohnud jong ki kiba dap da ka jingïaieit markylliang. Ko Jisu Kynrad, na kata ka jingsngewsih kaba la kylla ïa me, haba me ïakynduh bad la ka kmie, to ai ïa nga ka jingaiei ban ïeit hok ïa ka kmie bakhuid jong me. Ma pha pat ko kmie, ba bam da ka jingsngewsih, to duwai lem ban ïoh ïa ka jingaiei ban kynmaw ïa ka jingshah shitom bakhuid jong pha. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ïa ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. kynta kaba san, u Simon u ïarap ïa u Jisu ban bah ïa ka diengphna. Ngi ïamane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me suspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haba kita ki Jiw ki ïohi ba u Jisu u la shitom than, bad ba ki tieng ïoh un shu ïap noh ha shiteng lynti, haba ki kwah ba un da ïap thadrong halor ka diengphna, ki la pynbor ïa u Simon na Kirini ban bah lem ïa ka diengphna nadien jong u. Ko Jisu ba ïeit jong nga, ngan ym kyrngah kum uta u nong Kirini ban bah ïa ka diengphna. Ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang khamtam ïa ka jingïap kaba men ibit, ryngkat bad ka jingpisa baroh kiban bud ïa ka. Ngan pynshoh lang ïa kita baroh bad ka jingïap jong me. Bad ngan aiti ha me, me la ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga ruh ngan ïap namar ba nga ïeit ïa me. To ïarap ïa nga da ka jingaiei jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poi jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long lyngba u Nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba hynriew, ka Veronica ka ai rumal ha U Jisu. Ngi ïamane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me suspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka Veronica ka briew kaba khuid, haba ka ïohi ba U Jisu u la shitom sat haduh katta, ba khmat jong u ka tuid da ka syep bad ka snam, ka la ai rumal ha u. U Jisu u la ñiad ïa la ka khmat, bad ka dur jong u ka la pynpaw ha kata ka jaiñ. Ko Jisu ba ïeit, mynshuwa ka khmat jong me kaba bymriewlem khuid, hynrei kane ka lynti ka la jah ïa ka jingbhabriew baroh. Ki jingbym bad ka snam ki la pynsyrdur ïa ka. Shisha keiñ ka mynsiem jong nga ruh kaba itynnad mynba la ïoh ïa ka jingaiei jong me ha ka baptisma bakhuid, hynrei la pynsyrdur ïa ka da ki pop jong nga. Ko Nongsiewspah jong nga, tang ma me keiñ ba lah ban pynitynnad biang ïa ka. To leh ïa kane kum ka jingshah shitom jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poi jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long lyngba u Nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang hapoh ka diengphna ha kaba arsien. Namar kata ka jingshitom na ka jingmong jong ka khlieh bad ki dkhot met baroh ka nang jur. Ko Jisu Kynrad, haduh katno sien me la map ïa nga, bad nga pat haduh katno sien ngan nang sngewsih biang ïa me. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon jong me, to ïarap ïa nga ban ïaineh ha ka jingaiei jong me haduh ka jingïap. To ai bor ïa nga ban aiti ïa lade ha me, haba don kum kano kano ka jingpynshoi. Ngan ïeit ïa me ko Jisu, ko jingïeit jong nga. Ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba pynsniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka basniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, me la kyrkhu ïa ki khynnah kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long naduh mynta bad baroh shi nongshong. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba phra. U Jisu u kren ha ki kynthei Jerusalem. Ngi ïamane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki kynthei ki bud ïa ïam. Namar ba ki isynei ïa U Jisu ba u la shitom than. Bad u mih snam baroh shi lynter ka lynti. U Jisu pat u ong ha ki, Ko khun Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïa lade hi, bad na ka bynta la ki khun. Ko Jisu, nga keiñ nga dei ban ïam na ka bynta la ki pop. Namar nga dei hok ban ïoh shitom na ka bynta jong ki. Hynrei nga ïam khamtam namar ba nga pynsngewsih ïa me. Ko Kpa uba ïeit eh, nga ïam na ka bynta la ki pop. Ka kham dei na ka bynta ka jingïeit ïa me. Bad ïa nga nga sheptieng ïa ka jop. Nga pynsngew naduh ka mynsiem bad nga pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka basniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, mynta bad ha ka por junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba khyndai, U Jisu u kyllon ha kaba lai sien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang ha kaba lai sien. Ka jingtlot jong u ka la jur than. Kita ki shipai ba khlem isynei ki la nang shoh ïaid haduh ba um ïa lah jam shuh. A Jisu jong nga, haduh katno shisha jingshah lehbeiñ na ka jingdawa jong kata ka jingtlot bad jingwait ka met, haba me ïaid sha Kalbari, kyrshan bor ïa nga ba ngan long tlot ha ka jingïaleh briew, bad ba ngan bret noh ïa ki jingpait phylla baroh kiba ju ïalam ïa nga ban ibeiñ ïa ka jingïeit jong me. Ko Jisu, ko jingïeit jong nga, nga ïeit ïa me kata ka dohnud jong nga baroh. Nga khuslai ba nga pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, Trai un bad pha ha ka briew ha ka pdeng ki kynthei, bad la long phi u soh ka jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha nyngkong, kumjuh ha baroh junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba 10, ka loi jubor ïa ki jaiñ U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka jingleh jubor jong kita ki shipai haba ki loit ïa ki jaiñ U Jisu, ïa ka sopti jong u kaba la dam bit ha ka doh ba la pynmong, ki pajut kynsan, kumta khohsnep bad ka doh. Ko Jisu ba lui lui, na ka jingdawa jong kata ka jingshah shitom, te ïarap ïa nga ba ngan bret noh kiei kiei jong kane ka pyrthei, ba ngan ïeit sa tang ïa me hi, ba nga dei eh ban ïeit. Ko Jisu, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh, nga khuslai ba ngan pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un bad pha ha ka briew ha ka pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa ka sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba 11, la sahnarphna ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu ynda la lap pat ïa u halor ka diengphna, u la piar ïa la ki kti bad u aiti ha la u Kpa bymjukut ïa ka jingkhia jong kata, jong ka jingim la jong, ban dup pynim ïa ngi kita ki briew ba mat bad ki sahnar ïa u khak ha ka diengphna, bad ynda ki la pynïeng, ki la ïehnoh ïa u ban ïap thahrong ha ka jingkorbit. Ko Jisu, ba la bat ha ka jingshah lehbeiñ, te sahnarphna ïa ka dohnud jong nga ha ki kjat jong me, ba kan sah hangta barabor, ban ïeit bad ban ym klet shuh ïa me, wat shah ban khlad na me ban ym ruh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, hangne ha khyndew kumba ha bneng. Ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynjoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad na ka pliang jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ïa kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ngi. Amen. Ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor shaduh junom. Amen. To isynei ïa ngi. Ka Jakob 12. U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ïa mane me U Khrist, ngi pyndon burom ïa me. Namar nga la susa ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Khmih, ynda u Jisu u pisa skiew shyrkhei haduh 3 kynta halor ka diengphna, u noh tyngeh ka khlieh bad u thun mynsiem. Ko Jisu Kynrad, nga duwai ïa kata ka diengphna ha kaba me ïap, namar ba me ïeit ïa nga. Nga kheiñ nga dei ban ïap da kaba shitom na ka bynta la ki pop. Hynrei ka jingïap jong me ka long ka jingkyrmen jong nga. Na ka jingdawa jong kane ka jingïap jong me, to ai ïa nga ka jingaiei ba ngan ïap ha kaba pdiang ïa ki kjat jong me bad ha kaba ïeit ïa me. Nga ïeit ïa me ïa la ka mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha khuid ha pdeng ki kynthei, bad na la ka pliang ka por jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, shaduh junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka Jakob 13. La pynhiar ïa ka met U Jisu na ka diengphna. Ïa mane me ko Khrist, ngi pyndon burom ïa me. Namar nga la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la ïap, arngut ki synran jong u, u Joseph bad u Nikodemos, ki la wan pynhiar ïa ka met jong u na ki diengphna, bad ki sa ai thum ha ka kmie ba sngewsih. Ko kmie kaba shem ka jingjar bakhraw na ka jingïeit u khun lajong, to shah ba ngan long u shakri jong pha, to duwai ïa u na ka bynta jong nga, ba me pat u nongpynim jong nga, namar ba me la ïap na ka bynta jong nga. To shah ba ngan ïeit ïa me, namar ngam kwah ïa ei shuh, ban tang ïa me hi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha khuid ïa pha na pdeng ki kynthei, bad na ka pliang ka por jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long jingim mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ko Jisu, haba sakla, ai nga poi sha me Kynrad. Da ka jingïarap ka khmih. Ka jaka ba 14. La tep ïa u Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndonburom ïa me. Namar nga siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki synran ki ïa bah ïa ka met u Jisu ban tep. Ka kmie jong u kaba ïa bud lem ka shna bad ka buh bha ïa ka met hapoh jingtep. Ynda ki la tap ïa ka jingtep ki la ïaleit noh. A Jisu, hapoh jingtep, nga doh ïa uta u mawkhang jingtep, hynrei me la mih pat ha ka sngi ba lai. Nga kyrpad ïa me, men pynim pat ïa nga ruh ha ka sngi khadduh, ha ka jingdonburom, ba ngan ïoh sah ryngkat bad me ha bneng, ban ïaroh ban ïeit ïa me junom junom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ïa ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka por ban ïap ka met, ïa mynsiem Kynrad bad bret. Lam ïa nga sha bneng bad me. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me la siewspah ïa ngi da ka diengphna bad da ka snam jong U Khun jong me. To ai ba ngin ïoh kyrhai ïa ki soh jong ka jingpynim ha ka jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin duwai na ka bynta jingthmu jong u Kpa Bakhuid, bad na ka bynta jingkylla ka mut jong ki nongpop baroh. Bad da kaba ngi duwai shi mynta, kane ka jingïaid lynti diengphna jong U Jisu, da ka jingshitrhem bad da ka jingsngewsih ïa la ka jong ki pop, ka Balang ka hikai ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingpynjem pura ïa ka jingpynshitom kiba ngi shah shipor ha diengpynkhuid. Bad kumjuh ruh ban duwai na ka bynta jingthmu jong u Kpa Bakhuid bad jingkylla ka mut jong ki nongpop. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ba shu bynta lang bad ngi ha kane ka online lynti diengphna, ha shiphang arphang, shuwa ba ngin sdang ïa ka novena ha ka jingisynei jingblei naduh kane ka sngi, ngin puson khyndiat halor ka ktien ka jong U Blei ba ka ïadei bad ka jingim ka jong ngi. Na ka Salm 139. A Trai, me la ïeit bad me la ithuh ïa nga. Me tip la nga shong ne nga ïeng. Me ithuh ïa ki jingpyrkhat jong nga na jngai. Me peit thuh haba nga ïaid ne nga thiah. Me tip lut ïa ka jingleh jong nga. Shano ngan leit na U Mynsiem jong me? Shano ngan phet na ka khmat jong me? Lada nga kiew sha bneng, me don hangta. Lada nga hiar shapoh ñiamra, hangta me don. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, kane ka Salm ka ïathuh ha ngi ba don bun ki por kiba ngi pyrkhat ba ngi lah ban leh pop sha lyndet jong ki kmie ki kpa, sha lyndet jong ki lyngdoh, sha lyndet jong ka ïing mane, haba ngim don sha ïing mane, haba ngi shong ha badum, ne haba ngi shong ha kawei pat ka kamra bym don ba ïohi mano mano. Bun sien ma ngi, ngi leh ïa kane ka pop, bad kata ka long ba ban kheiñ bad ban ñiew ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba matlah. Hynrei kane ka Salm ka ïathuh ha ngi ba U Blei u don ha ki jaka baroh. U ong kumne: Wat shuwa ban don ka ktien ha u thylliej jong nga, me tip lypa ko Trai nadong shadong. Me ker ïa nga nadien bad na khmat, me kah ïa nga da ka kti jong me. Te namar kata, U Blei u ïohi bad u don ha ki jaka baroh. Te kumba ngi ngim sngew nud ban leh pop ha khmat jong ki kmie ki kpa, ne haba don ha ïing mane, hynrei ngim ju poi pyrkhat ba ïa kaei kaba ngim long ban leh haba ngi don ha ïing mane, ka dei ruh kaba ngim long kiba bit ban leh haba ngi don shabar jong ka ïing mane, ne ha lyndet jong ki kmie ki kpa jong ngi. Te to ngin sngewsih ïa la ka jong ki pop. Namar bun sien ka dei ka jinglong bymman jong ngi ba pynlong ïa ngi kiba shitom, kiba ïoh ïa ka jingpang kumta. Namar ha ka Salm 107, dkhot kaba 17 ka ong: Don kiba pang namar ba ki leh dakaid, namar ba ki leh bymman ki sa shah shitom. Hynrei ko hynmen ko para, to ngin sngew shlur bad ngin sngew ïa kane ka jingaiei ka jong U Blei ba u la phah ïa la u jong u Khun, uba la kit ïa ka jingjynjar jong ngi, u la bah ïa ka jingpang jong ngi, bad da ka jingpynmong ba u la shah ka met jong u, ngi ngin sa ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Te namar kata, ko hynmen ko para, to ngin sngew shlur bad ngin sngewnguh ïa U Trai. Namar U Trai u la shah sympat bad ngi la ïoh ïa ka jingïasuk bad U Blei. Da ka jingmong jong u ïa ngi la pynkhiah. Te ko hynmen ko para, da kaba ngi sngewkynduh ïa la ki jong ki mynsiem, da ngin pan map ha U Blei. Ma phi kiba don ha jingthiah pang, ba don ha ka hospital, ne ba don ha ïing, ïa kiba sumar, ïa kiba pang kiba shitom, ngin puson ïa lade. Bad haba ngi la ïoh ïa ka lad ban leit phla, to ngin leit, ngin kut jingmut ba ngin sa leit phla. Ha kane ka por, da kaba ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jingisynei kaba da ka bor ba ka jong u, ngin phai sha u ba da ka snam, da ka jinglong Blei jong u Khun jong ngi U Trai jong ngi Jisu Khrist, ba ngin ïoh jingmap ïa ki pop la jong. Ngin kyrpad ruh lyngba ka snam jong U Jisu na ka bynta ki mynsiem baroh ba don ha diengpynkhuid, bad na ka bynta ki jingkylla bamut jong ki nongpop, bad na ka bynta ki bahaïing hasem, ki paralok kiba don hapdeng jingpang jingshitom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi, Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kawon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakor tisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badon bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badon bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badon bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ha kane ka por ngin pynkut noh ïa kane ka lynti diengphna bad ngin sa bteng biang, phi lah ban join biang shibit online biang, ngin ai ïa ka jingleh burom ïa ka diengphna bad ïa ka jingshah shitom jong u Jisu. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.